ki pulit ding jongari gris kilalap kumba khatpratali ki metiap bala ingkhong hadien ka jingklang ka ding kabala pur hagathan shatei lammi ngi jongka Alexandropolis region ha kumbala subajor kidei ki metiap kidei jong ki petwer naka turkey ki ba rung shakate ka rigris ki bor badai pe hakate ka jaka kidang penlong ka jingtoken ha ki saudong jongkate ka jaka badon kidei ki metiap namar don kinu ki brio baja nakate ka than kabala pin subajor ki bor bapen hakate ka jaka ba kila bandai ki petwer nakari turkey ki ba klemsla hakabala lapru babun na ki brio ki ya nang ba kilinti ki ba e bat kham kandong ban lan lut kalet kawan kate ka ding kabala stam ban klang na du ka shiteng sngi jog sngi ningkong kala bo jing e yaki pulit ding ban yakon namar ka jingklang ka ding kabala bandu ru kumba shispa shipo kilometer ka jaka khlaw hakate ka jaka namar ka jinglong jingman ka suinbeneng ka rigris kama jing e hakani ka khandiat sngi namar ka jingkla ka suinbeneng bat ka jingjur ka jingkluit ha ka bamenta usnam lasaki badai ka jingkluit baklut tam hakate ka ri banakalyang ka sarka gri kadang yakun ting e hadu menta ban pylip yakate ka ding bakhangla ban khlang shekebe ki jaka bat kate ka jingja kala pinkede ban ri ki officer bat ki pat ba baki dei ban long ba picker naka jingnang por ka ding shakebe ki benta ban yada yaki pat ba bat kumjuru ki jingthau be em baro